Lyngba ki video, Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la bthah ïa baroh ki Deputy Commissioner ha ka jylla ba kin wad bniah kham kloi ïa ka jingpynjulor jong u lapbah sitrang. U la ong ruh ba dei ban leh kyrkieh khnang ba kito kiba ngat ha ka jingpynjulor ïa ki ïing ki sem, ka rep ka riang, kin ïoh noh kloi ïa ka jingïarap ha ka por ba ki donkam. U Myntri Rangbah u la kyntu bad bthah ïa ki bor jong ka MeECL ban maramot marmar ïa ka jingdkut ki lain ding elektrik na u lapbah bad ka eriong. Ki DC ki la ïathuh ba katba lah la ka bor ki la pyrshang ban weng ïa ka jingpynjulor u lapbah sitrang ïa ki surok, ki ïing bad ïa ki jingthung jingtep. La pyntip ruh arngut ki briew ki la shah kynthah ding elektrik, uwei ha East Khasi Hills bad uwei ha South Garo Hills. Ki DC ki la ïathuh ba ki la ai jingïarap, la pynkhreh na ka bynta kine ki longïing tang shu ïoh ïa ki jingtip kiba thikna halor kine ki jingjia.